Narumpayu Newskum ke channel ng Daki Pagba ke Briu Nyota. Ka United Democratic Party UDP kala aidak baka klem persya ya kejing penyeng da ukurtong baya monlang dan itu common candidate ki badan hapo ke Meghalaya Democratic Alliance MDA2 hakan ika election shiteng samai nakabenta ke Shillong Parliamentary Constituency hadim bakla no UMP Barim u Dr. Ricky AJ Sengkon tangba ke parti ke ong ba Shwaban le ekani ka day bandan kata ka jingdan kam banya keren shwa da borok ki bayadan lang General Secretary jangka UDP ubat Tito Starwell Khan mennen ka singi ulong balak ruban mi ke jinga keren ban penyeng dau kertang bamon lang tangba hap syong shwa hakar rajang parti ladap triang ne kentat yakani ladadan ke jing terwa dakal yang sensyar long ru bakani kamdei ka badang thamai badru ka dei ka blajule naduk menshwa dakiba dan ru ki badan hakajing sensyar kumju ru kiwe de ki parti kumta dang hap ban pen pej benia ya borok kilat kilenti kathong banila election umdei ban persya ya unu briu ni ka parti tang baban jit kertong da uba la ban mi khmat ye ki paj ba long ba titos la kadawru ba da ka pej ya ka rukom thep vote ki briu la ye I ba ka jingjit ya ubriu umdei ya ka parti ya ka election MP na ka daw ba ki briu ki tip unu uba la ban ya side na ka benta jangki hapo assembly bara parlimen bat ki bayalam khmat ki la ban perkhat dakawei kat ba ki pat ba pat ki babun ki pur ka jing perkhat jang ki da kumoi pat ula ai kata ka nong muna jang uru ya ka ek bala jah ki por menchwa haba ya ka election MLA bat MP la penlong ha ka ju ka por ha ka ba ki pat ba ki lajit ya ki parti hapo ka jilla kat ba ka MP election pat ki lajit da ki national party di bapen I ya ka rukam perkhat kibat have vote shushu la ong ro baka UDP kamdan kesetia kata ka jingker ki ban shimrai badru kan lechwa shakhamat da ka ba pej benia badru banjit da ka e kalenti benia ka UDP ka dei ka bala dep shong ban ya dan kat lang hakini kisngi bala dep tang ba ubat titos kula ong ba empat dan kata ka jing shimrai badru empat la ban yathu ya ka kerteng jang unu ubala perkhat da ka parti